Ka Loompyrdi Iongpiah kam kawi na ki dong ki chnat ba dang bud dang ksoh ïa ka rukom dustur wa sikai ki manchwa longchwa ha une u snem ïong ka sngi Musiang 23 tarik wa ka sngi Muchai 24 tarik da pynman ko ïa i lehke drama ha Ïung Walieh da ki artylli ki parom wa pyrtuit Nongkylliang wa da thoh da u Treborlang Laloo wa ka Kit Krah wa da thoh wa i Pyntoh Pyntne da u C Pynsakhiat Ïeini Kyndiah. Ha ki ar miet ïong kane ka lehke drama, chwa wow ïoh ki paidbah u ïoh ïa ki sarin ïong ki parom drama, da kdar ïa khmat chwa da ka ïalang wa tbian hei wa ki waheh wasian ka Loompyrdi Iongpiah, kynthup ïa u Baimi L Suwer, waheh chnong, u Senlangki Myrten, General Secretary, u Tympang Laloo, Symbud waheh chnong, wa u Ewatki Challam, Secretary Art and Culture, e ki i klam i kape shaphang ki nongrim ïong ka bam phalar dei wa kyrsu kyntu leh ïa ki khon khynroo khyllood wow man kiwa kit khia u pynim pynneh pynsah ïa kane ka rukom dustur kawa pynïoh ïa i man kyrpang ka jaitbru ha khmat ka pyrthai. U Baimi L Suwer, waheh chnong, hei klam da ong u kane toh ka rukom dustur wa da pynjuh sikai na warim kawa juh leh ne pyndep shisien shisnem chwa wow pynhiar pynhap ïa u symbe u khñiang cha hali pynthor. Chuh chuh ong u leh ka bam phalar man ko ka por wow ïachem lang ki khon u lum u pdeng ha Ïung Walieh dei kmen ïa ka it mynsiem, neite man ka leh chibynta ka tyngkong wow ïoh lad ki khon ka dong ka chnat u lum u pdeng u ïa pynïoh pyntaw sap naduh kiwa em sap hei thoh drama, thoh sur ne u ïa chim bynta ha i lehke drama Chutia Danda. Ïa ka bam phalar ïong ka Loompyrdi Iongpiah da pynkut ha ka sngi Pyngkat 25 tarik dei wa em i ïa bam doh sñiawbha ha Ïung Walieh iwa da chim bynta lang da waroh ki khon u lum u pdeng ha ka nongrim wow wanrah ïa itei sñiaw ïa man iwei wei ïa tylli. Ri nga sket hai bo kti ri. Da beli lu itu lu sini kelong. Kini to hai chwa, kini ngedia. Hello. Hi. Hello. Hi. Hai dan dan dohoi lah tuai. Dohoi. Dohoi. Bye bye. Bye bye. Hai. Nga ïoh tu dei khmat doi. Chipharit ta jum. Kop sa dei timit chwa hi. Nek senang nek phi kelam nang. Oh doi. Timit o. Tang wa ini bedep doi. Ïoh ïa send friend request ma ha FB. Wa Instagram le follow ïa nga sen doi. Kama te accept ïa ko. La dang doi, ïoh ha, ïoh innocent na kong mano. La please, ha na dang accepted eh sa. Eh to eh chwa ki ngam te, pi lai wen snem class. Oh ba, dong te bal, dong ba da, mor da, atar cha. Mor da. Pau da chan. Pynrong nga ka jam. Pau da chan. Kamon ka teng poi sa. Ïa ini mai. Pau da chan. Kong mai nga. Pula ka ba. Na ba sa uri. Ïa wi. Te, ka tu ka man bre i. Bre man step. Mhoi ri got kan ri tho dubai. Da ong doktor. Ki test. Da ong le wi nga. Chibun. Ri. Te bsa da pyntun, da pynheh, da pynkmai, da bsa da tip. Jhang heh phi lura lura. Te man da heh phi leh, Em sngewthuh sa ka man hi u peit ha pyrthai ban ni. Abe ïa seng pro ba bi, u video bu kdaw bi. Ïa bha ka merit ïong phi ni suk. Ïong pteng, ïa te mi ïa ïong i. Ïa te da tip i nang. Mo da sapo. Ha, bi u tip di. Nei bha, waroh ajai. Sneng i kru, i pynïoh i kdam. Waroh ajai em ha ka social media ni. Wat to ong pa bi. I dei pynsum ni pynsait. I e ba me di i phi. I teni YouTube. Ni Google dei i. He, nga sñiaw phi pynabut i te te. Ade, ha pynïoh ri, ïa u khor u thylliej phi, ha khmat ba u pa phi. Ïoh phi tip, i wi sekai phi, ka ban tip phi pram. Nga ka u pa, nga da ïoh da chna da waroh ïa. Chwa u ka phi chir na, nga ar na dep ka. Ka da kam te, ym toh waroh ïa ïoh phi na ka social media. Tip phi, heipor ïong i. Heipor ïong i, khamtam dei tlang. Heipor miet. Harud ka nar hangne, u ri her. Ïa chong ïa prom, u ka bei, u pa, ïa sneng ïa kru, ïa pynïoh ïa pynkdam. Ïa peit TV kyrngang. Ïa bam sut, ïa bakla sneng, u noh sut, nar, u cha mai. Phi, kani ka pateng kani, ite u rok bem di. Ni bahai le, wa be be, ite por. Kata u pa di. Ai kata ka TV, ka kamra tai. Sab ai o thidu, ka he wat. Ibu pun, nga o pai. Phi ni wan? Charger kamra, ïa peit mobile, ïa peit laptop. Teng teng kite, chiteng sñiaw. Dang ïa klam. Hanem tip ai. Wa ki lok ma di nang ïa klam i. Wa ïa klam ïa klam. Ha, wa ki lok, wa ki lok. Tui. Kok, kok, kok. Nga ïoh wi di khna. Wi ban di. Tip di wa ïa klam. Wa ban wi ksing ki. Di, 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 sula wi. Video kano, ïa por ki khon, i kam ki bei ki pa u nai pha. Nam tip ha snem pynïoh le. Da bok ha jingeh. Mem solution ni ri tuan. Hap chi ma sia. Yu kit. Hap sia tho i ki. Ish. Man da jan jan tho i pyrthai. I jabin dang heh dang krai. Tip sa ko da wan. Ka mon ma.